Aga jingle kai Nation League ka Croatia ka lala ban Liem ya ka Austria da lai la go wei. Jingle kai ka Croatia ka layo ban pen ki jar neng kong leng ba u Luka Modric aga minit ka ba Henriu bat aga minit ka ba khandai ka Austria ka layo ban pen khai ka shigul jong ka Croatia leng ba u Bagalna bat aga minit ka ba Henriu pe khandai u liwaja jong ka Croatia layo ban Thep ya ka gol ka ba ar bat haga minit ka bah nyau peu at leng ba u Lawrence ka Croatia ka layo ban Thep ya ka gol ka balai haga group di ka Netherlands ka lala ban Liem ya ka Belgium da iwei laganon ya ka shigol jong ka Netherlands layo ban Thep da wan DJ haga minit ka bah nyau peu lai haga jingle ka jong ka group A ka Poland ka lala ban Liem ya ka Wales da iwei laganon bat ya ka shigol jong ka Poland layo ban Thep da Swiderski bat kane kadai ka sin ka ba san ya ka Wales ba ka sharem hagani ka jingle kai group stage jong ka Nation League aga ba ka yo tang shi point na ki riu tli jingle kai bat ka draw tang shi sin aga jingle kai jong ka group A kata ka Denmark bat ka France aga ba ka Denmark kalala ban Liem ya ka France da ar la kanot ya kine ki ar gol jong ka Denmark layo ban Thep da u Dolbet haga minit ka ba live peu lai badu Olsen haga minit ka ba live peu khandai leng bag nagi jing job ka Denmark ka don haga kerdan ka ba ar jong ka mik ya khen poin haga ba kala yo khat ar poin na kin reu teli jing le kai